ha udeng sopeng mentah. Tekai ka bangi i udeng sopeng bayo an udeng sopeng. Sela sopeng? Sela kadeng usun teu bar kadu sok. Sopeng. Ha udeng sopeng kum no unmi usop pelam. Ngasukumen hangane ke janmiat bangi don lang hangane krui ki perlok ki ba na karkom trikam ke per kia don lang hangne nam ta ka wei ka dau kata ka dau kalong bangin ya sngo thu shai bat bangin yo jing hikai habede bat jing shat ba jing roi tan rai ki ba mi nala ki dong ki snang jongi balai ngi wan ra ya kani ki jing kren kade na mar ba ngayu i babun ki khana ki wan sha karan san haba ong folk song folk dance ki wan ra pan banda ki par ki jing roi ki jing shat ki bom dei kita ki folk yola se dei tang manga ki badang arta tin ya kata henry yola se dang don bun hang ne ha khasi hills jongi ki badang smuthu bakala ha bai dei bar ka folk music hari khasi jongi tingi sokmen ha ne janmet bandon ya i sir Dani Sudor lengdo ibadai postgraduate diploma ha ka music nanihu diploma haka classical guitar ABRSM but ideru i guitar instructor. Ipriang burom sardani epi syagane program. Idon ru ya i sar pendap biang F1 yang balapas BA haka music nangta master haka counseling psychology but ilapas ru ya ka tonic sofa diploma staff music diploma grade 5 theory haka staff music sing but duitara music diploma folk song theory but practical. Ipriang burom epi sar ngidon ruhang ne ya i Miss Joy Mary Cordor Karusau ibadai iwe na kinong hikai jong kana apo kids terari barkum juru a children's home mai lapas eka diploma ha ka music theory tonic solfa bar staff nutrition kalau jusi menta ha ki bubun telikiran san folk song folk dance hang ne ha jala jongi ipriang burom ru ya i Gelikarius lengdo balapas eka BA music diploma ru haka traditional music mai idai ru iba record jing ruai bachna jing ruai but iba ruai ru ngidon hangne ru ya isa Dominic Marwen ibadai wei na kiba ij bahai ka tanrai la jong la ka de haka ruai ka tem la ka de ru haka banle ya ki drama barkum juru ilong i director jong kiba bun tili video kane ka jing kerang bamanta ka long shaphang ka folk song folk dance jongi ki khasi haka khasi music tengah pai nang kong sha i kong yadalin lang don online ti kong yadalin khubesi bun ma phidon ban ngi manta te katkum ka jing su thu jong phi ka ka folk song ka folk dance ha ka khasi music katkum ka jing su thu jong phi te suba ban batai le mengi khnang bangin yo ban nang yate banang yapan bha shibit haba en pankot da kineki experts to ha ka jing su thu jong nga kanika folk kadai ka jing long tan rai jong ki temen mensua namar ha ka mensua ki sadon hala ki jong ki senong ki don la ki jong kita ki tenrai mensua ki sadon kita ki jing ya kan ut jing ruai te ki jing ruai ru ki sadon hala ki jong ki senong la ne ha kino ki jaka ki sadon la ki jong kata ka tenrai ki jing long jong ki temen mensua ki sadon ka to ki jing kan ut ka fok komod ba kini ki temen mensua ki sad kan ut kat balap ndai hakapor baki trai ki kata alane kanu ka kam baki le ki sad penbi ki cingruai lani ki sur katai kata baki penbi haka por baki le tengi hadin ngibut ken iwai menteri iba larim iba laklan ikwa ba kasunong jungi kan nom pen du ya kane katenrai ngi ki babut nadin bangin pensuthu ya u sunong uthau hapo sunong bangin tip ya katenrai ka jongi te ngibut ken kisur te hadu mentaru ngisaj le ya kata kulisi buni kong ya dalin lang don online bat ya kito ki jingpan kan mau jong phi sapang ka folk te hoj haba ong tanrai te ka habde hi kum tamo naki dong naki sinong bat ter to mentangi phai sa shaisar Dominic Marwin to kulisi bun ba Josephus ba phi ayangaro kana galap bani simenta kana ka panel discussion kana singi hajing su tho jong na bun kibru jongi menta kim su tho sho ka jing ya fer padang ka folk bat ka tradition mansua ki khasi ki smart bah khamtam ban power ban sna ki no ki jaj ayu hala ki sunong kita ikan mau ngi ru perang khana ban suya thu khana kai ma teng da de ko portelang ni sna kai jing ruai nang tu na sunong don we khana u basna we jing ruai ongom ne manta de ka portelang ngi di soma thang blang umoi sa u nyang khor khanda moi re ka kor
kami na we kesenang ke berit ba sena do we khna teden kata pada baro ki khna igla sedang meni ruai ke ju igla sedang meni la te fo kemut kadai hangta ka sedang kata ka jeng ruai ai nuksa ha ki we ki banta lada sebab mata ki bro hakawe ayu ki ya set pusau ai nuksa usia muwe ula ban set pusau te kemut kila sia but baro khoi kemut haden ka kala jong ka tu kesenang ba baro kitu ki bro ki badon tu kesenang kia set pusau, kia bang pusau. Kau mut kalau orang tradision te kata kadai ka ke ba ki khna jungi matalai kim su thu ki khen ba hai jung stu jonga kan kam dei tang ka barim. Namar ukhasi mentar udang don hi ka tu ka yu subu kumenta kum tu ka rukom ban yasin kerteng. Udang melin dang don ki sinongam ki ba yasin kerteng ki melin ba ban yasin kerteng ki melin ban ya thau subu kum ki ktin ki bakran lendat mu ba Josephus isa chna ya kata. Tekum kita kamut fok haba ong menta kamut menta kumba ong amne men hagi porndai udon we khuna uba shna ya ka ta ka jingruai en sadon ro haki jokki ba menta en sadon we khuna uban sa shna kum ka ta jingruai bat kata kan sakala ka fok song jong ka tu ga jaka te ka ai ka ba ki ngi khamtam ayu sane balai ka du no kumba ong I kong mane ka du no kalong ba ngi but be khamtam ya ka jong ki we ki sinong ai nuksa no ni iba khamya jong we sinong subu menta kumita I jing ruai ibarit kumbong mane kamut namar ba kam yo sngaw hai kamut ki klan no gain mungkin wan baik dak tu ki jing ruai ke bala yo sngaw kum hoi ki sat penang kum gitu mo hakatu stai rei katu ka ba mi na la de pade ki pendo no gain dei kata ka dau ba ka ba kim su thu ba kat no ka koridor katu ka jing ruai ka ba mi na sinong ka ba sina da manor mano bat kana ka penduk jing kermen te ki ban sa sina jing ruai ki ban sina ya jing syat namar kumang no porsok ka bar ka don la jing syat ha ka pu pentor ka don la jing ruai te menta namar ba ki sngo ba kata kam koridor syu ka ba koridor menta ka dei ka tu ka ba yebut baro kim sina syu te ki sinong ki thau ki kim sina syu kata ba kim su thu ba ka dor jong ka tu ga folk song kamut ayu bat traditional song lane traditional dance kamut ayu kadon ke jinga perbi yang ta uthiet bat kadeng ba ka mi nang tu ma Kule sibun isa Dominic bat nga lasngo yo jingmut sibun na I kane kalong kaju ibade ka folk dance ro mo kaju hai bade folk dance ro kamut mano nakadong ka sinong kila bet bansna kano ka jingruai kano ka jingsat tangba kadai bandon ya kite ki jing kta ya kite ki jing mat ki badai dur de sur bar ka tu ka sinong kadong mdei umta rangkar ro se da ki kentin bada ka kentin jong kata ka dong ka sinong kata ka de ka jing su thu jonga kat ba phidang batai ma phi mentang anya cha I Miss Joy Mary Cordor iba lajumat labun sin ya kito ki program ba ka sorkar ka paniat kum ki youth exchange program bat menta ka youth engagement program ha ka bang ka sorkar ka pen seluruh ha ya ki samla ban wan roi da ki folk song ha ka jinglap jong pi ki wan roi si shanem da ki folk song baraba ki wan roi si sha da ki folk song te ka ka jinglap ka jong pi ki wan roi da ka folk song ka jong la jong ne ki subut tenang na ki we ka boong sa Dominic mane the kuble shibun I sarjo bangi jukhot I te hakajing lap ka jonga ngi sai lap hapo ki district level ki state level bakum ta ter ki babun ki no yeshimenta kim lap ban penya perte hapdeng ka folk song bat ka traditional song kim lap ne te ki babun ki wan perform be da ka traditional song te ki don ro ki bomwan ra da ka jong la jong ki ship nang ni nang tai ka ba ka bom dei ka jong la jong mo ki juk thamai menta mo te ngila shuship kita ki jingrai ki badang shupen mi shen po YouTube channel ngi pron kamat pedlong ya ka kum ka folk song nang ta hakapor ba ki perform ro ki wan ra ai ki ja jingtem ki bom dei ki jong la jong to kule sibuni Miss Joy kamtam haba philet ban bisyar yakni ki jing yakop roi tanrai ki folk song bat ki folk dance abede bat ka folk song ki don ki ba wan ra ban tem da ka gitar don ki dong bisyar ki basya badon ki nong bisyar ki bomsya lada punon kam da gitar nga pade ngadon ka jing artatin halor kata ka jing punon kam gitar kaya hap ne em hakarensan yakop jong ki folk song sakawi ka bantak ba phiwan ra ka long ba phui habede ba ki jing ruai ki badang mi thamai ha ka YouTube channel ba ki punon kam ha ka folk song nga ro ngadon ka jing artatin la ka te ki jing sim na ki YouTube channel ki jing ruai ki badang mi thamai ki sim ya ki folk song badang mi thamai ka boong sa Dominic mane ne ki sim mi ki jing roi badang mi thamai ki bom de ki folk song
ya kata rong ya don kam ya pensyai kana bagi paj ba kinong ngap ya kene kijing kran jongi kenyo jong mentoi ngi I hai ya kata haki expert jongi kam ta Mr. Dani Sudor bain ya batai bahaya kata shibet ha kijing pen kot kulisibun ya ken tin jong pi ya kijing lap jing sem jong pi to kene kapor ngin poi no sas kawi ke banta kijing ya batai kum kibala pule ha kene kalan ngakot nongkong ya I Glikarius lengdo kijing lap jing sem jong pi habede ber ki folk song folk dance kulis buna majos ka jinglap ka jonga ba ka jing sya hikai ka jonga tinga ro ngadon jing arta tin ye kita namar ba teng namar ha ka jing batai ki ong ba folk ka de ka ba kamu ki de kitu ki jing rai ka ba ngim tip su ya ukom posot ngim don kamar praktis henre ngi ya tip bet baro henre da kam praktis kum no ngim tip te ki ong kum ka jing rai sisin ubhai usong kulai mar ngim tip mono bala tho itu ki jing rai te kum jing rai sir la palang ro ki ong majenjar ban wat ya unong tho kim da tikna ba dei mano uba tho te kum ta ki jing rai ki ong gede ki folk song henry haba ngi perkhat pa de la da ngim tip ya unong tho kamut ba kat no ngi yo ta ki jing rai ki program ba man kapor ki yami tingi habanya wat ta ki folk te menta sibu datang kata ki sin ubahai ki jing rai folk kamut ba baro ki rai kata ki sin ubahai tangi buai tangi ubahai torum dei kosi taruh kasih tu bahai. Kadon ru ka jingkul mar. Namar bagi ong baka tradisional kamut baki de kino ki music ba ngingila praktis. Kamut ba baro ngila be tradisional mar baki jing praktis. Henry folk kamut kadai ba bangi ngisu tip tang bangim tip yang manu bala tho manu komposer tang ba ngitip pade ladang yar wailang. Kinong bisaru teng ya kini ki jing rai basim na po YouTube kimda stress pi ya kani ka folk ki stress ya ka ya ka favoritism lana ya ka jing sneu jongki sibuk menta katuk lada menta sibuk sinu bahai de ka folk te don sa we bar wai da ka we ka de ka jing rai kuri kasi ne kana no ka jing rai teng ujob utu bar wai kuri kasi ne ujob utu bar wai thei babriu ka bade ka traditional song bani utu bar wai folk mar teng ka jing sneu ka jongi ngim sani aruba katu ka jing rai folk kasutanat na kasutanat tang ba wa sistur tu mo kalong kumta henry kitu ki bala arrange da ki sausur sansur kemur bateng ki job no kitu te teng ngi job namar ba kim sha kitu ki we bantem gitar tingila si job no mangi te henry teng lada kisha bantem gitar kemur ngim job su ba rai folk ki job no kitu ki we ba om day folk kolis boni Glikarius lengdo hoit kumbang ya kermene kumto ki jing rai bat kam don kam banda tep ya kita ki sausur sansur ha ka folk song ngaru ngadon kawe ke jing artatin kumba artatin mapi piro pila pule ha bede berka folk song rei piro bidang artatin kumun ngasu thu nga ke ba khambon ki artatin bahaya ka folk song hak ni khasi mentang apoi syai sar pendam hot kumbala batai nai sa Dominic meni ba ka folk ki kadai ka ba mi nak po katulong do no jang ki brio ngi menshwa snong jongi ki don ki para snong para thau ki jongi ki bia thau kita ki jing rai pen shrai mo kalong gum ni kini ki ong gum no ko plan kabel ka jan kwet la patar do using kumta kabamut ba kata ka jing thau jong ki am ka pen shrai para khna ka ba ki ong ko plan kamut ka kami kabel menta ka jan kwet bale la patar do tau kabel ka de ka khon banikong ka jan kwet kuis ka de ka khon ka baar ti balai lapatar da using udon upatar kon balai using pot udah kon basau ti lari pat ha hospital de kari kade kon basan hospital tang bagi wan ra da kentin tel kon ban rew de kon ban nyew nang ta la kenas do open crow haban dari shisha pungut kikot di kata kami mo di om day tang kata siyeng utu balsu shrai usna utu we balsu shrai usna kita kimi mo di kata kade ko we ka balong originate bet na ka do not jong ki tu ki briol jong ki folk nang ta ka we pan bangin ya shai pajba isphang kan ka folk music ni di bentip karakteristik jong music jong folk la ni kita ki jinglong jong folk music ka ketuk ba ong menik kami na ki briohin na ka tolong do not ka baar ba lada kamde batip daki manu bathau mo kata ka we ka di karakteristik ka ba balai pat lada tip ya kata ka di jong ruai la de ban la pajba da kum lai posnam ka folk hi kawan na ka traditional music
Henry lada kata ke traditional song lani traditional dance kampat yat lai posnam ngimpat long ban khot folk ka folk music lani folk dance nang ta kita kidi kijing ruai ke badai ban ruai lenter lani la shat lenter nalor kata kam tang ba ong ba shat lenter le ruai lenter kam kamut kumta om dan bahikaya kata kijing ruai lani kata kijing shat ki anang baik kumto long kum ka shat ken brom mo mangingi shat kumto ukna utu ui wan ya kawan kan shat piap pawar ma pi ukun hoi ki kitu ro ki wei ki kan hoi ki nang lanang dan kata standardize benda hikai benda penang henry kinang hi kata kadi ka wei ka karakteristik jong kadi ka folk music nang ta kalong oral tradition dan jing tho dan jing hikai ko mang ong mene balik briu ki kulmar hak ta rokom man penuan ye kata ki artli ki content folk base lani traditional base pi nga menta nga thau ge jing ruai nga thau daki folk base Ha. umde kampat long ge jing ruai folk jonga Dah, kuliah syubuh ni sa pendap nga syukwa ban keli kawai kani ke benta. Kemudian ada kalong kumta kamu ong pi. Hato kani ke jing penselur juga sorkar ban ruai kini ki folk song. Lani ban syat kini ki folk dance. Kanong pendu jing kermen ya ki samla. Jong kito ki shnong ki dong ki thau. Ki balik se. Kim yo ban bat syu ya kita ki jing ruai lani ki jing syat ki balaya di ki post nem kumta. Hato kadon em ka jing syat haka theory of folk music kan kadon em kata kajing ailat ya kisamla ban snahi ya kajing ruai lani kajing shat da ka ba penun kam da ki folk elements hari khasi jongi hamman kisnong man kidong kin don bet ki folk song lani folk dance hanga hi ngam la ban pediang ban ong kinong ruai kim yo kita ki folk song mo Hai. kim yo bet tang ba kadi namar bangim lejwat la dingiwat kemud hoj ni don kam man pen bahan mar ki don wat kinten kem okoro ki jing ruai ke ba folk so kan ha ki don tingi haban penuan ami kita penuan bani ham ti hendrengi penek bat dia kata ka ka babha hoj mo ki don bon ki power ndai mo lese ngila ban wat da kawai par kerensan nam ta jongki te kum to ngila ya keren bat imat hadu mentaru mo kabai ong isar pendap ngis ngodei bhai ki jing batai jongpi hendrei ban bu iya kata hakmat jong upaj ba hakmat jong kena samla ka than ban suthu barkala ban pendu jing kermen no ru ya ki bashim menta haka folk song folk dance na ik le war kita hoj kemo ong pi ka donte hajan man ki sinong ki dong ka don ya kata ka ya kita ki bala ya da ki popos nem le se siben dala kot ngi se pen kot kawai ka jing suthu lang ka bangin ai spaj ba ngin ai da ka basai menta nga phaino se sadani ha te kala khia ka ma phi nga suthu namar ba phide no kren bakhadu ngi skam pin sa ai ngi kata ka jingkren penkot bat leseru phira ban ai ru ngi ki jingkermen ba kumno ngi nang ruspa ha ka bede bat ki folk music ka program ka jong phi ka ba shisha ka de ka program ka ba don kam namar ba da ki snem ba post nem mo ha ka jing ya lenti ka jong i ban ruai ngim pat yo te ka jing mut folk tang ita ikan tin folk ru pli bun nangi ka ba nang kong du bangin yo ya ka jing shai halor kata atrai kan ba bangin da bu no da u lau jong kerteng da lau jong kerteng mo long ha ka jing sko jong ata mar kan ni ka de na ki we ban ong folk ka mut ki breu folk song ka jing ruai jong kita ki breu mo te ha ba patai bat kat kum ka jing lap jing siam jong akat kum ka jing ya kendu tuat jing mut nang ne nang tai ka folk kalong barok ka bangi laya keren menta kade kum tahin ka pemut kum ong i se Dominic mene ha kade ka pala pas kalane kala penhiar orali mo tang na ka ketin tanda ketin klem jing tem ngam ngai bu jan barok kasi jung i unang tem ha kam don ru pun ta mo ha te uba kam hi kai hi ka jing ruai ngatrai om don lai na kumi kupa akade ya dengan nam ngai ban ong ba ipa jonga inang tem lani email jonga inang tem ha in hikai bet kum ta mo hmm te kum kan ni ke jing ruai nong stin jong i seni tu ong hoila kan diang snin yo ah ko mai ko pa te su kan dai nong stin hmm te manu ba hikai ta ngim tip ngam tharai hiru ba undon unong tem mata kapor ha tang ba la sikum ba ong ma pi mene ka tu ka sinong pat ka tip te ta ke jing ruai karwai lang he ta ke jing ruai te kum ba ong i ba pendap meneru live host nem
Kata ke classification jong ki bapule ha kata ka benta Oh, baki ong bakan dei lai post nam bapule. ho. Ki bapule kum ong iba kli mane. Kata ke jing batai ka jing sngotu ka bapio na kata ke jing sya hikai ke jong pi. Ten re bo ong fok kala ka bandayar wailang sendon. Da kata ka kanu ka benta jong anu nu kesnong. Na trai hang ni hapo pendeng re ru kandon. Hano pendeng ru kadon ben. Kini ki jing rwai ki bang ngila erwai na dum chua bat ka hapo ong fok kum pi ong menemut ka syem jing namar ba banyo ya kita ki jing rwai fok ngin hap bandang kura ngin hap banda ti kata te ka syem stom yang ibat kum pi ong mene lada an parwai be jing ta ngin mi jing rwai te ha ka jing yo i jong apat ka long kum ne ba ka don kam bangin wat ka nya kita i ong bhatin lai posnam te pina perkat ru ki tu ki jing rwai jong i ru ki long kum tahi kum gani ki jing rwai pa pisna ma pi kitu ki Me kupa me wano. me kupa bat katu ka lehanai Lehanai. te wat da mentaru mut ki kena ki las dang rwai me jadin lai post nam katu kan kala fok te kita ki de ki elemen ki balara pinwat ik jing batai ru ki long kumta kim long organize bah ki fok mentapat mengipat ngila long pat competition folk song udon bersimpan ngam ngej bah pori kasi jong iban ong kinang ya ka pat ste menchua ni me ngangej ni menjur ya kata mo te ngisngau tu bakla sahalor kan ni ka tradition kumbo ong menei sa Dominic ba ka sakala tradition andang ile simlang kan kala long bai ka jongi ter ningkong isdang ni ibarit hadin pat ngiatip lang hadin pat ngibut be ya kata ka sakala kum ka tradition. Te bai dei pat ki instrumen kumbo pi ong ma pi mane gitar bat ka. Kini gunu instrumen mo. Te haba ong folk bass ka instrumen hi yang i u kasi mut ngila pensyong nong rim be jaga tuitara kum gawe na pedengki. Traditional instrumen jongi mo string instrument. Te pitarai hapo wes kasil kat nungut ubatem tuitara ubanang. Kadai tang hakini ngi kubur ya kata apa. Let's say arpos nem lani arposan snem menta ba ka jing tem dui tara ka sedang ban sapriang Na ka jing hikai. na ka jing hikai mo ki don baik man ki tliu yeng ki nong tem wat cheni chengiru do ka bo buram bun ki batem ha ki skit jong i chene om ya ka tu ka skit ka bangi but lang ki kenrem mo te ga henrai jong i don la ki jong tang balong ba ha batem gitar pan ka gitar ka wan sahadin te balai ba ni unong bishar u kam prefer ya ka dui tara mo bahkan long ka folk bass instrument telarangin ong kum ong mai imane folk bass ka dui tarahi karang de ka folk ka jongi kat ba ka gitar pan ka de ka bang isu dang wanra hadin tang ba ha ka jing so tu jonga lada an ong folk bass long ba kam le le de da tem tang ba han re bangin preserve pat ya kata ka folk bass ka tradition ka jongi kan kam itnat hi ladangin penon kam da kituki instrumen lajong hanre sibuk menta namar bala ong ba ka bahir pateng klem gijing tem ngim pat dia kran ya gijing tem mang ni kan le yu dang isu thap ktiro kan le yu bangin ngin tem na kanu ka batang ban penmi ya ka beat jong kato kamula kanu long kata ka de gijing sotu jong ata tan ringin yo pat dia tu ka konsep ba kan ni ka de kami nang ta kata ka sinong berwai nang ta kum unong amrai sta udon la ka jong unong ston jung ini udon lagi jong kenang ban penjeli pat anda ngila ya sedang ban ya nang ya tip saya ki instrumen ngi penon kam lang heng kenang makan penrius pak syu kanya kata ka jing ruai ke jongi bahapo ka sinong ka thau jongi ru mo kidon kitu ki jing shat ki wieng te don du tara tapi shoot tem mitang da kaksing Berkipeliang. Kipliang gini kita ite katur ka de ka kabala bud kanu ka sinong te ba ngin specify be ya ki instrumen ngam sngo ya happy long ong ban ong be ba ngin haban ra bitik de kita katam kala tradisional ong ula ban ra da ka pliang la ni kanu tang ma light no na kini ki western instrument kan western instrument ka dei hadin let's see ha ka jongi ngala ban ong kala long te lai post nem hadin nomor kan ni kala long kum ka jongi hiru ong kan ka jing sim jongi to kum ong u ba gli mene ba darwai da klem rwai folk job darwai folk ram ka dei ha ta ka dur na bangim pat sngo tu ya ka e ke jing mut ka bayar jong kan ni ka folk handai dara simple folk kibriu mo song ka jing roi jong kita kibriu film nam ya kan ni ka juk te kan ni ka kini jing roi te ki wan roi folk song mo ka don na ki DJ ka penbang itu ka music mo kat kum kan ni ka por te kitu ki contemporary kan gitu mo hadin ngila ban handai ban ong hi folk hi kalong kum tu ong ba
kalak bandon ka bit ngi chening ini tip sinu kata ka ksing chat wai ka ksing iu la de Ha. keli ngi nop tip ngi ta han ngi don lagi jong ki jing Idon lagi kut jong, no ken or but ite iwe ibana po snong jong i balaklat no i yak bang i kot i sanril ba hapor ba irwai Christmas tang da ka pela bat i samoy pela semua. i pen yo ya ka bit te tang maka kan pa kreo ban yo i jing rwai te uyar wai lang kam da don kam e pi ke instrument kai long ban ong particularly tang ba ban penjanai ban kam pen sungut tenan ka don kam ke nyingi ban pen non kam re ulak ban wan rwai ulak ban wan chat bat ke jing chat hi pin nget yang apa ukasi hi kambun un la ba de bit ke jing chat ki wing jing chat chok ba mo te nai ngai sa boy tengah patip ki don bun gitu ki jing chat jung u te try unra instrument Ha. umra instrument om shalum shawa si api unia lam ngayu i bubun tu ka pi sa lek program ma pi tang do mo kiu Tanam kieu. te ki pu ya rwai Ki pu ber pat ki kak rwai. sing mo te kak sing mut la sing ong kan ka don be te kak sing namar ya kak sing ila penun kam kum ka jing pertasnong nadu mensuaru mo kida pensawa kenang ba kin sngotu ten re ban ong string instrument ngam ya menjur la da kin ong ki we ba ngin hap don kam be kata ka instrument kan sing to namar kan yo Sing. yo beat mo Ki pu de ka selaru. ka sla ka bisli ni don pi Tu ti don de bas. ki don lut chaki man ki jaka mut ki don bai kita ki long ki jing pensai bri jong apa ka folk music kadai bai kanu jing ruai jong kata ka kenhun kata ka particular community March. ka pada lai ruai lang da ki snong ki thau Ha. mo bat ki instrument ki la ban penon kam ni klem penon kam rum lelai la ban thap da ki ti ni gini tai tang ba ngi sngo thu bai ba kata ka mi na e na kanu ka snong na kanu ka thau ti ka wan sahaki hima ka wan sahaki ki ter kan te apa ke tradition pat ngi ong tradition bat ka yu ki long more refine ngi tradition na mo ngi la don Kampen ba. kala kampen janai shu Janai. penjeli shu han rei folk ngatrai kum ba ong balai pat ba mi kita gi roi wat ban kimi da gi slang mo Ha. te ngi consider ki kum ki folk na kata kata ki long kim da polish ba ta hadin kan ni ba la da pi olat wat sedu ki school ba Ha. ni hu ne senu ba pin ka folklore department ka don nang tu te long kan ba bangin da yit ban yo ba tik yo to tan rai kamut ayu kenang bakan syai Ya ka kete ketin fok ngong de ki march nong. Ki bade nang ne hang ne hi ngi barang ya so thu ya ka ju ka ketin ki badang ya don ya ka ju ka jinglong tenrai ngong ki march nong. To kumba ngalong no hikai mo kena la da Ha. sutu ban se ap ai deki nuksa mo ha uding sopeng menta te ka ai ka bangi i uding sopeng ba yo na uding sopeng Sela sopeng? sela kading usun teu bar khadu so Shopping. ha uding sopeng kum no un mi usop pelam hi te ka mod ha la da menta sbu kum anuk sangam de moyang ma Ha. ngam de moyang Uchang. te ngalik ruai folk song na kabanta ka snong mokhet ka bala khayanga Ha. te ngalik ruai yang tu ngalik ruai lehat nai dak tin moyang ka ba mut nga sushi mi giwe te la damanta ha ke ayul abo khnang subo ki ba panya kan ki bo ba kade belong original bat dak tin bat dak ai ka ba mi nang tu snong kamut ki bawane si menta kum ki khna ki watte ki kliden na imi i lan ni misan maswa saja ruai ayu ki wat jing tip te mradon kam ban penlut ki expert ban dalai wat de ki kena skol ki kena red ki wat ki keliten na mi i kata kamot kan yarap sibon ya kinong George ru ju upor kum ju ru ya ki kena kinong sementara bat kan pen kewartat ya katuka tan rai lana katuka ka bedon nang tu hapo jong katuka senong te ki breukin sa kendor te ki senyukor ya kata te kum ong mane la ban put da ka slala yu kano ka bedon hapo jong ka senong ka bamdei batit na ki we ki yo te Te kane kamdei ngimdei ban sutu bakala bangi ong wan ra ega jinga per ha kari kasi kalong bangin yu sngo ya ki dur ki sur tan rai na ki dong ki snong hala ki jong knang ba kan wan ra ya ka jing sngo tanat bar ka jing sngo bang haba sngap serwa te ngiem sedi te ngiem re nang te i wan ra tung tap nang tai i wan ra lungjau nang tai i wan ra do riang do that peram karansan ngatrai katai kijing tungu baldangi la sisa ban pene yakitu kitan rai yak teki folk song na idong isnong jengi karansan jong kijing yakop lane karansan ban pen i pajba syaka perthei kan long ka ba syongkun ka kampu bar kan kamso tanar isu ban ya ka bangi isu but
teneng pateng la pateng na ka bangi sius ngau na kiwe la ne ke ke ba mde ka tanrai jungi hang ne ka wan ra ka we ka idea ka jengmut ka long ba ngim dei ban le ranya ka jong la jong Bangin syu ruai betang ha ka kasi pedeng nei. Kadu te kata ka fok. Kam dan jing mut. kede Mo. Te wat ka tu jing ruai jong pile hat nai ru. Lada pin perkat bah ka long kum tu hi. U ne u nong kendong jong gi sene. ha Uyar ruai uyar kum tu hi ka ketin ru ka yu hi. hoj ni burom ya kaktin kasi pedeng ung ka standar la we chungi ka bate song ingi ka bate song ingi hanre pade ban sei jing smabang haka thup jungi kasi ngidon kam i masala nanong kendong kun syarat naki sinong ki thau jungi katkum ka dur ka sur jong ka sinong ka thau tukumta ban persutana de kinong sngap nga kerpat menta ya ki baro bedan ne la kumno mar ci dekhot ka we ka folk song ka ba mi na sinong jong thau jong phi te kitu ki jing batai jong phi mane ala so tanat bangam tip ki panelis ki sngo kumno ngara pe ki dur ki dar ngi kumba ki laya phumat laya sung laj im khndiat ban sung thu ba peleng ka ta ka folk kam dei ka bat e thandu ka ta ban sung thu re ka sudon kam yangi ban sngap ba ban tuat janai to ban kampur stunat ya kene jing kendu lang jongi nga kerpat ya pi iwe pa iwe ba pin ai la kumno sidekot ka folk song ka jing roi folk song halaka ktin jong pi nala ki dong ki sinong jong pi ya ki paj ba nong pej kai ba kini sngap te wadam sngo ka sur ma bat ka we ngako ban ong gom ne ki mar chnong dak tin la jong ma kinong rambrai baro khoj bat khamta ma kinong khiat ma kine baro khoj ne kibu yi modor yi jipang betong giwe na yi ong la chong yi cha brain ne ben chi namar teng datan ji amor chno video ki comment wah yo kata ong long yi ne te kam tam ne no khiat tama hao kite ki sur ki arwe nan wi ong re chat smart no nan kite ki dere ne bun kama te dang tip yan ki man tip ngalak man ong kerteng chu nan wi samla mon dang cholen la da ji na video lom lot ik ting urwe lom lot ilam mau ai ko starlem ya yiho pe mut bandi ye ha nu ha ka tau ga yiram brai sa ilam uso upai pe ayo la da pe ini video oi sẽ thảo ơi thia nó con ông cho có xanh đum cho bên đến mau pa lar borang kan bên đời của nhang thọ ma Mau lên nai kriye mau lên nai sin yong Trình khai la cho lệ yêu con yu cha tất lúc khong pong te cao khăn đành chi sinh năm kruak NG hak pelong tak ngak sak ki ruai kum taro mo jingko yat mur siang jerhi so sat jingko yat mur siang jerhi so sat to mentang la poisha kabakut jong kane ka jingya kran jungi ka jingya phliu jumut habede bat ka folk song ko kisamla ngi pensluri pi sakane ka we bahabadon kiransan folk song to sei kitan rai la jong nala dong nala shnong ngi skem bakane program jungi kan ai jing mentoi pi bat ka penki ka jingmut jung pi banang wat bnia shushu bat banang penne yala katan rai kuble shibun e baro